Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Modrina Auto Enterprises, Mawlai Nongkwar, TSS Road, Shillong, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh, Shillong. Wan ban thied ïa ka kali Datsun Redigo ba thymmai, kaba skhem bad bit dor. Lai sngi hadien ba ka Assistant Commissioner Food Safety jong ka sorkar jylla, ka Kong DBS Mukhim, ka la plie paidbah ïa kawei ka jaka shoh doh kaba don ha ka shnong Umphyrnai, Nongdalum, East Khasi Hills District, ïa kaba la tip kyrteng kum ka Badaman Slaughter House, ha ka 8 tarik u Risaw 2020, la pynsdang nyngkong eh ban shoh doh ïa ki masi ha kane ka sem kaba la ïoh ruh ïa ka jingithuh na ka sorkar jylla. Kum ban shu kdew hangne, kane ka sem shoh doh masi ka dei kaba la pynïaid da u riewshimet ïa uba la tip kyrteng kum u Bah Batiplang Kharumnuid, bad ïa kaba la plie paidbah pat ha ka 5 tarik u Risaw 2020. Ka Batesi TV ka la ïoh lad ruh ban ring dur ïa ka rukom ot doh ha kane ka sem haduh ban da thep pat ïa ka doh ha ka kali ïa kaba la pynkit pat sha dukan. La lap ruh ba ka rukom shoh doh ha kane ka sem ka long kaba khuid bha, namar la shna kyrpang ïa ka jaka ba la pyntuid ïa ka um jaboh bad ïa kiwei pat ki jaboh hadien ba la dep shoh doh ïa ka masi. Ïa ka um kaba mih na ka doh masi la jiar ban pynkhuid bunsien bunwat haduh ban da tuid sha pungri dohkha kaba don kham pajih na kane ka sem shoh doh. Nga kylla long ïa kane ba ngan shna namar ba mynshuwa ngi ju ot ha ki sem dieng, ha madan, ha lynti ne kat haba ngi lap. Long ngi shna ka sem ruh kam long kumba da biang. Hooid ka la biang tangba long kam pat da long kumba da i khuid kumba da i shngaiñ ïa ka mariang ne ïa ki briew ïa ki paidbah hi baroh. Te nga kylla shna ïa kane long ba kat nang ïaid ka por te ngi kwah hi ban change ïa ka kam ïa ka standard jong ngi kumno ba ngi ju trei ba ngin pyni ba ngi long ba ngi ïeit hok sha ïa ka kam. Namar ba kumba i pa i la pynshad ha nga te nga kwah hi ban pyni. Namar ba ïa ba mynshuwa hi ni ka la long shisha kaba ka bym da i khuid kaba i sait met shisha hi. Hynrei dang i shna kane ka rukom te nga pyni nga ithuh shai ba mynta ka don hi ka jingkhuid. Namar ka doh hi ka dei kawei ka jingbam jong ngi u Khasi kaba kongsan tam eh. Te nga kwah hi ba kan long kaba khuid kaba suba. Te nga kylla shna ïa kane. Ni ka jinglut te ngam lah ban kheiñ namar nga trei hi da ka bor la jong. Katba nga nang ïoh khyndiat nga pyndap, nga ïoh khyndiat nga pyndap. Te ba ngan ong ban kheiñ beit te ngam shu lah shuh hi namar ba ym dei ba ong ba nga ai kontrak ne nga ai ïu namar nga shu pynlah shu ai nong sngi beit kumtu nga pyntrei ïa kane. Nga shu ïatrei man ka sngi ba nga katba nga ïoh nga pynlang, katba nga ïoh nga pynlang, nga thied katu khyndiat, nga thied kane khyndiat. Te haduh ba kan da ïong long, haduh ba kan da ïeng, haduh kane kan. Haduh mynta te ngam pat ïoh ei ei na ka liang ka sorkar. Te nga kyrmen hi ruh ba ka sorkar kan ïohi bad kan peit ba nga ïeit hok sha ïa ka kam. Ym ong ba tang ba nga ïeit ïa ka kam, hynrei nga ïeit hi ïa ka mariang, nga ïeit hi ïa ki briew ki nongbam jong nga kiba ju bam man la ka sngi. Nga kwah hi ban ai ïa ki ka jingbam kaba khuid. Namar ba ki bapli ki shaniah beit ha ngi u nongdie. Ka shong ka kamram jong ngi ki nongdie ki nongtreikam ba kumno ba ngin sumar ïa ka khnang ba ki nongbam kin ïoh hi kata ka jingbam kaba khuid kaba suba. Ba kongsan tam eh ka long kum ka jinghikai hi ïa baroh. Te da kane ka jingpyni lad jong nga ka wat la ka long kaba rit ma kane ruh, hynrei ka long ka jingkyrkhu ïa baroh. Namar ba ki para treikam jong ngi hi baroh kin ïohi kane ka nuksa jong nga kaba nga leh. Namar kin ïa bud, te nga kyntu hi ïa baroh ba kin ïa bud. Wat la da kim lah hynrei to kin don ka jingkylla khyndiat. Kat nang mih ka por ïa shisien kylla te kam lah hi ban ong ba lah namar ka dei ka jinglut kaba heh. Te nga shu kyntu ïa ki hi ba kin ïa sngewbha ban ïa bud ïa kane ka nuksa. Ym ong tang ha kane ka doh masi hynrei ha kawei kawei ka jingbam ruh. Wat la phi ong ka sniang, ka dohkha, ka syiar, baroh khoit ngi dei ban don hi ka jingkylla khnang ba ka state jong ngi hi kan ba ki briew kiba wan nabar kin ïohi ka state jong ngi ki long ka state kaba ngi sumar hok ïa ka mariang. Kin ïohi kan ki briew kiba wan nabar mo, kin ïaroh ïa ka state jong ngi ba kin ong ba ki Khasi ki dei sha ta ki jaitbynriew kiba leh khuid, kiba ïeit ïa ka khuid, kiba kwah shisha ban long kiba long kiba khuid kiba suba. Haba ngi shong ha ki jaka ba khuid kano ngi shu shait ka met, ngi shu shait ka phad mo. Te kyrmen hi ba kiwei ruh kin ïa bud beit ïa kane ka nuksa te tang kawei ruh nga kwah hi ba na ka liang ka department ba ka dei peit ïa kane kan ïarap lem ïa nga. Ngam ong ba ka la biang lut haduh mynta, hynrei nga dang duna shibun eh, nga dang donkam hi ka jingïarap na ka department bapher bapher kaba ïadei bynta ha kane ka kam. Te nga kyntu ïa ka department ruh ba kan sngewbha ba kan ai kti kamon kadiang ba kan ïarap ïa nga ïa kaei ka jingduna jong nga, kin sngewbha ba kin hikai kin batai. Te mynta hangne ngi dang ïa ot beit kumba ju ot mynshuwa, ngi dang ïa ot beit da ka kti. Te wat la katta ruh ngi la ïaleh katba lah ba ngin pynkhuid. Te na mynta ka mariang ruh ngi la buh ka treatment ïa kane ka jaboh. Kaei kaba ka mih ka nangne ka sem ka la long kaba khuid. Phi la ïohi, nga la pyni ha ka video ruh ïa kane. Te katu ka jingsait jong ka doh ngi la pyni ba ka don ka filter ïa ka. Te na ka filter ka mih ha ka pung dohkha. Te kaei kaba mih na tu ka filter ka la long kaba khuid. Ïa ba mynta te ka jingïapher ka la don hi namar ba ngi la shna kumne, ka jingker ka la biang. Phin ïohi kane ka jingkhang ïit ngi la ker ka jar khnang ba ki skaiñ kine kitai ki puit ki khñiang kim lait shuh ban rung. Te ngi la buh ka jingker kaba biang, ka jingwah ïa ka doh ruh ngim ong ba ngi wah ha kynroh, ngim ong ba ngi buh ha madan, ngi dep ïa ka, ngi puit, ngi pynpra, ngi wah ha ka jaka ba dei khnang ba ka lyer kan ïoh kan rkhiang. Te ngin thep ha ka kali, te ngin sa rah sha ïew. Long ka jingkhuid ka la don, ka la ïapher bun ïa kaba mynshuwa te. Te kaba nyngkong ka rukom ot jong ngi kane ka long beit kumba ju long mynshuwa hi, ka long manual beit, kam don ka jingchange. Te ngi sei ka masi nangtu ngi la buh jaka thoh, ka signboard hangtei ba ngin sei ïa masi ngin rah hangne ka main room. Na ka main room ngin ïa puit nangne. Te ngin da la dep puit, la dep sei ka snier kane katai, ngi wanrah ïa ka doh hangne. Ngi wanrah ïa ka doh hangne, ngi piece ïa ka, ngi wah hangne. Te tu ka snier ngi la buh jaka sait la ka jong hi. Kwah khublei kyrpang hi ïa ka department ka Food and Safety kaba la ju hikai ïa nga barabor, kum i madam i ba long i Assistant Commissioner jong ka Food and Safety, Kong Mukhim. Te i ju hikai ïa nga barabor, i ju kyntu ïa nga to kylla ne to pyni na ka rukom kaba phylla, ka rukom ot doh, ym ong tang ba phylla hynrei kan long kaba i khuid. Te barabor i ju ong ïa nga, i ju mai hi ruh ïa nga, ba i ju tim hi ruh ïa nga, man ba i wan peit ïa nga, man ba i por i wan inspect ïa nga ha jaka ot jong nga, i ong nga la ju ong ïa phi katno sien to kylla noh, hynrei da ka jingpyrkhat rangbah jong nga shisha, nga shu dei ïa ka jingong jong i madam. Te nga shna ïa kane ruh long na ka jingsupport jong i, na ka jingïarap jong i, na ka liang ka ban ong noh, na ka jingbatai jong i tu, na ka jingpynshlur jong i ruh kawei hi. Te i pynshlur ïa nga ka dei na i madam hi iwei ba nga pynlong u long haduh katne hi. Te nga ai khublei kyrpang i madam, bad nga ngeit ba i madam ruh ïa kiwei ruh in hikai lem kumba i ju hikai ïa nga, in nang pynshlur, in nang ai mynsiem ïa kiwei ruh. Namar ngi ki nong ot doh hi ngi dang duna shisha ïa kata ka jingnang jingstad, hynrei don bok ba ngi ïakynduh kum i madam ba hikai ïa ngi, ba pynshlur ïa ngi. Te nga kyrmen hi ïa kiwei ruh ba i madam in ïarap lem hi, in hikai ïa ki.